Kanyu trap youth council menta kasnikla ajin kran ha ka bayde ya jaka halum survey kumbala tip pakade ktem jogi drugs uba roy ka person ram president ke HYC ula ong ba kalum survey kalong ka jaka ka basyong ying ba anak ba prapo ris ba kanai tali kilong ying kishong hakte ka jaka kajing na jang kaseng house nem ladap halum survey re menta kajing kanda drugs ka badang ya chat chat ka pamla on pendu hadu menta kumta kaseng kelabu da kajing keliak sarkar hadu ulan no sarkar kala ban le ni lakata tali kisnem ka sarkar kam pala ban le e hadu menta kumta ka seng la dawa nak sarkar ka dei ban shimkia lor kanian pendu penjadi kite ki masa be an ban be sendan yaki nak te ka la dak sarkar kam la le e ka seng karai ban le dikam la kala man khod ki ba kari pat ka jai ban re kin sa khod khnang bakan long ka bandu jan kajingwan ngajong ngim tang singim kalong ngim hun tang da kajing kren da sorka abai de kalong survey ko mau pi ngila de ban yang kendo yang di sorka ngila de ban ajing tho show home minister bade pet yang ni ya ka kampo ye ke jala jong i bade ya ki deputy CM kom ta ter ho na ka por ngi i kajing kren ngajong ki ko ang bangin le ngin sale haduk mentaru nak kalian juga DC office kita pentip hing nak por de kajing tho man ong ba kakam kal ayat kan sadon ke eviction process bakum ter andai kum ka sengi ngim deven klet ngila jule teng haus ne bola adab ngila le ke bongi deven le bala don kam le menta mensya ngidang le tang da kid khot tang sek la dang ngidang kam le hang ni ka siem bo menta mo pi nginom snap nginom le shoot tang bongi upat ba namar kani ka jingdon jong lum jong kibri bi shong pe an lum sol bi kam kata tang kid khot tang sek kata ya wei pu wei khot jong ja beri kam tam ki khun samla jong ja beri kala don kam bon khot le ki ba ngin sa khot ta si bat ai ba sarkar kan shim me kara ba kata ka jingle ko jong ni ka de ko bedai na ka de ko ba kala ba nibu ya kata khmat jong sarkar bat bo pat ba nong shong shong jong jala hi ber ko wei tu pi pedang pa nei ni kentin mo pi ong pi men ne bakar NTF kamandit ka jong ka kam de ban pen pra ya ki jaka shong jaka sa jong ni beri kamandit ka jong ka de ban kem ya ki nong de bat ban lap ya ki beri ki badan bentai ki kam le bi an kata ka jing yu i ka jong yin rek e ka ba pau lomba ka di jing le jong NTF kalong ban pen scam ya ka bangingi ya ngingi yang ngadu basdang ban ong bakati ka jaka ka hotspot jong ki jong drug jong ka jing khai drug sa kani haso shlom bat nang ni ka sa priang chagi pa ki jaka kaumut bakani kam de shu ka jing kren ka bangi kren ta mangi kam de ka jing kren ka bangi kren kren dat tip Dai lang ba ka ni jing le chung NTF menta ka bangi i bala jan man ka sngi bagi le yang te pulam sorbe kaumut ba ka pen i ba ka dai ka jing kren ka jong ba la da ka dai ka jing kren ka jong i ko mo pi ka dai ka kamram jong ka sarkar ban sheme ki la kelenti ban penduk pendam ban penjon ban be ik tu gibri ki basyong be an to ka tinging so ban kentu ya sarkar ba ka dai ban le ko ta kat kum ka jing so thu ka jong i ka jing jelai hi jong drop ka dai menta da ki ar lais na kum ba kalong hi kat kum ki reports ki bang ngi yo kadao ka ba ngi so thu ya ka bangil akren du akipor ko menswa ka dai lamba ngadu ba jali ka to ka jing ja po manipur ka conflict ka adan po manipur bon ni ki bri ni ki to jaka ki pet lamba ka jingmut manwat kam wa jam ki pet na to ka jaka kim yo shu ban shong hala ki jong kisnong ki tha ba ngitep ba ka tran ka jingya jan ka jongi ba ka golden triangle bo ka jaka ka ba ka jor ba ka jingya hydras lamba ka Myanmar lamba ka border Manipur Mizoram konta ter ba ka ba pelong ya ni ka jela ka jongi mensyua kum ka transit route ko ba ka jaka ban ra yo blocks ni ki jela na kiwe ki jela shakiwe pa ki jela re ko ba kolong menta ka Meghalaya kam de shoot ka transit route ka ade ka end state route ka komot ka jaka ka khaddu ba udrok sun sapriang ni de nging i ba ka ni ka jing jele ko mo pi ka deiru ko we ni ki daw na ka jing wan tu jong ki brio kham tam e ki ba shakta hangte hapo Manipur naka konflik ke belajar Manipur bat naka jing syakem jo ki beri naka por ngitep baki dei ki bana ki beri syakem boni ki dei ki beri basyong basa hak itu ki jaka ki badan hapo ke jela Manipur tikai seng kam hot ngimlong shu kumbalong mensha bandon betu ke jing le khara naka por ka seng kala pen i ka lenti ka ba ya ka sarkar ba kumnung ide ban le ban khanrai drugs bat ngilabu ira jing dawa khmat ka sarkar ba ka dei ban wan ra ya ka dedicated police force kawai na gijing dawa ka ba seng ka bu khmat ka sarkar ka dei ba kan thaw ya ke NTF ka ban pe bitik yo drugs te kum ba kalong himenta ka sarkar kala de bu ya ke NTF
kadai kamram jo NTF banle ke bode banle andre ka seng kam shim nas ngam ndai bangila shong that ka jingyale ka zongi ngim shim la pan pau shu kumbalong le sia ki por ko men shu andre kumbalong hi dang kini gisni dang ya shong nakaliang jo ka si isi bangi dang ya perkhat ba ladak di kibor kulit ladak NTF kamla banle la ka jong kamram kumba kadai banle ka seng kan sa step in biang kumbalong kini gisnam di ladak ngikot ikanika press briefing hanika jambi ke bangsa pada halor ka mat ka bakal seng kala sedang bakal penpau ba nadu snam bulalen nadu kibanai March April jong snam arja arpusa kelas seng kala lap ya kitu gibri ki basyom bean te po lum sorbi ki badan kumba prapho du sis pak tali gilong ye hadin bangilalap ya ki jingdon jong kini gibri ki basyom bean kalian jong seng ila tho shekibor ki badai pet shekibor sorkar shekibor district ban wing no sisundon ye kitu gibri nambar bangi tip syai bat kibor sorkar ki tip syai bakini gibri ki basyom bean ya ketika jaka hadin mengilat ho sa sorkar bar nilayo jing tip bakani ga jaka kumakalong kadai ga jaka jong ka cantonment ka ba ko cantonment nang ila poi sa po office jong cantonment board ngitip pat bakani ga jaka ka hap po jong utaw defense estate office na defense estate officer tinadu kitu gipor hi ga seng kalap nang yai bot din nakapor sa kapor bat kibor ki badai pet bat ringkat baka district administration ila de ban pelong ru ya ka jingde jurim ban shim ya ka kerteng jong kini gibri ki basyong bean ya kani ga jaka bat hadin pengilai bang sorkar kam shim na le bat ngila shim ru resin jam ban le hidala de na ka ban le ban be ya kini gibri na kani ga jaka hadin ka tu na kaleng jong sorkar na kalong jong ka district administration kila khot ya ka jingalang ka bang ila don lang na kaleng jongi kidon gibri jong ka Shillong Cantonment Board kidon gibri ng police department kumju na ka office jong UDO ban pentep yang ni ba ka office jong defense estate officer hakitu haki benai Mei benai June July dan benai August na makla bangidon gitu kejingalang kila pentep yang ni bakin shim ki sinjan na pabentaban le ya kata ka eviction process nam taban be kini gibri na kaniga jaka ndai mentang ila ayat ya kajingya lenti kumbasis nam tam nadu butuh kopor ka ba nilalap nang kong kini jingdon jong kini jaka hadu kini khidmat ke bamenta dalam ngipet iki khobor na kasni syakasni ngiyo iba ki kamtam ya ka NTF ka anti narcotic task force kalet ya katu jaka na kapor sa kapor bakalap ru iki bri ki budan benta ka ban khayi drugs bat banle iki kambi an ki bubunja ka ka bapen sngow yang i ka bapelong yang i bangin kren bangin wan khmat jong pigla pathai kubor bat kamtam ya ki nong snong jong ka jela jong ka benri kumjuru syaki bor sorkar kalong bangin la syu ban syu snap ban syu pen ya kani ka jing menti jing snap menti jong ka bor sorkar ka jongi kumjuru jong ka defense estate office ni iba kani ka jingle ka jongki kalong penban ka jing aimen sil na ka benta ban pen kharoi ki kam snil la kalong hani apo sorsulon bat kamtam ya kabakung kani ka jaka kalum sorbi ka bangila kren nadu ka tu kapor bangidang yais yang skam hadu kani kapor ka bamenta bat ya ka bangila long bagi kubor ki ba fair ki bangila i ha ka bagi bor pulit ki bor ki NDF ki let na kapor banlap ya ki nong di drugs banlap ya ki brio ki ba pun ki bale ki kambi an ba fair ban ong bakati kalum sorbi ka ka hotspot dan ka jaka pedeng ka ba pen sapriang ya drugs sya kani ka jelah ka jongi bro kowe kajing kali ka bangi kwa ban kali ka sorkar ka jongi ka long ba sakat no pin am bagi kon sama ka jai pedri ka jongi sya kinong shong ka jelah ka jongi kin ngop ho drugs ba kin yap long ba drugs lapi kwa ba ka jingdon ja kalum sorbi hangte kan pen sapriang ya drugs hakeleng ka sor shilong ban penyap iki khun sama jo kajai penri bajongi ne ban pen sniu ya ka imlang salang la kalong hang ne sor shilong bat harilum khasi jan tiap ka jelah ibro kowe namar kum bagi pau hi kidap kisien kum bagalong manta ngitip skam ba ka jing pen sapriang yu drop sapo shilong kamtam ya po shilong ka delum ba ka tiga jaka ka mante namar lomba ka jing le jong NTF ngiyo i na kapor sa kapor ngilap ba kibrio ki badan ki ba khai ya drugs ki kibrio ki badan ha to ka jaka ba lamba ka to ka jaka kinong thit ya drugs na keleng so shalom ki led ban le wat ya drugs na ka jaka tingi is no ba kini kibrio ki badan hangte ya pulom sarbe ndei tang kibrio ki ba shong be a nya to ka jaka klem ka no ka jingbet
la kalong naka borsor ka krim kanong no jimbet la kalong naka defense estate office la ne naka Shillong Cantonment Board kim sim layo ya ka jimbet ka jong ki bukin shong hantu ndai ka jingkli kalong balai pat te mentala shisnem siteng tam nadu pangingi lap ye kini kibru shong be an balai ka sorkar jela ka jongi la ne ka office jong defense estate officer kim sim ya kanu kunu ka senjam banweng ye kini kibru ladang ni budin naka bat ka DC office yang ni kam kisu pentep yang ni naka wei ka por sa wei ka por baka kam kaya chakmat naka banta ban penkre ban weng ni kini bre ring mi ipat ikida kakum ka jingtip ka jongi ki ong baka ni ka kam ka don hakut ndala po ya hakut nang ila budin yang ni kis ngilak ban banta ka wi kami sadaki wei pat ki jingpen kelan yang ni ka kam ka baka sorkar tak hadu ondang HYC kalau lam baka don kung kani kajing syong bean jong ini gibreo mentak sorkar ka sedang banwat yo uput usam uba nangnu syanu kadi ka sorkar kadi ka jaka jong sorkar ba nangnu syanu kadi ka jaka jong ka defense kipen kelannya kadi ka kam mentak ngitip ru bakal don ka survey haka baka sorkar ka lapha lembaga Directorate of Land Records haringkat baki board jong revenue department haringkat baka defense estate office banle ka survey banle kata survey ladap banle Rebalai pat hadu mentang imyoi yau tau so lani kanu kakam lani kasinjam ka baka sorkar kan le ban shim na ka benta ban penting kana lani ban weng ni kini gibriu na kani kajaka jen lada dei de gibriu ki jongi ki basong basak bean ha kanu no kajaka lada dei be gibriu ki jongi ki shong watang bantam put ban sinadukan na surok PWD bantam ban sina teng iyeng plastik ban di jingdi ka PWD lani ki board administration ki wan ban weng marmat ban be banom syak ban shong dukan haki jaka na sorka balai pat ikini kibriu ki bom dei hi kibriu ki nong shong jaka jalan jangi kibriu ki boan ban shu shong thap akini jaka kibriu ki boan ban penjabo ya ka ri bekerja kibriu jong iya ki nong ya ki kun samla ki jongi ki ka jaka ka ba ki jing sni ki balai project ki dan balai ka sorkar kam dei mendei tang katang ir bakani ka jaka kala long ka business center la ne business hub ka ba ki kam khai bandi di kimarja ki penlong ni sekarang balik ke sorkar kampet bala kita ki beri bilik bisnes yang batu ke jaka ki don ni ami ki permission ki batikna ki yo ni ami ki kot ki selala ni ki jingbet nak sorkar ngitep tikna begini beri kimda te ka jingye ayu baki melak ban weng pat ki bakum kita ro ngi i bakani ki jing snap jar nak sorkar ka jongi ka jing snap jar jong defense estate office la ne ka Shillong Cantonment Board ka de ka jingle ka ba ai mensim ya ki kam sneo kapa aimen si mikirius niu bakin yo jakari itingan hakan ni jaka niu ilo bag kubor kiba pera balanda wat finlet ban kem mi gibrio to jakar kalau ba wat yaki pule di NTF ru ban lap yaki nama gila ban par ni kubor pun bagi par pun kikhnai to jaka ban mi na ko jaka sa ko pa ba kalau ko bi isat met hadu kata ban pet ya kajing long jeman to jaka hal jing sisa nadu gitu kipor ngila de ban tho sa ka Shillong Municipal Board ngilada bantho sa Kameglia Pollution Control Board banong bakini kibriu ki pentut jabo sa katukan nala sa katukan wadut ke badan hang tu ka jaka kabalatun blok ya tu ki pentut jabo ki le ki kam ki ba pen isat met tu ka jaka umat syong e pila da de ki briu ki jongi ki ban penlat tan ya ki jabo sa nala lane syaki wadut bakum ta ter ka Shillong Municipal Board lane ka Pollution Control Board kawan ban pak notice ban fine niki Deki power jar tengkan, kasing keling along balai pat yang kita tinggi mui bapin le, ya kayak kawir kakam bapin pen bapin le ya kini kibrio. Tenak lem jo kaseng ni syukwa ban penpau, siapa sorkar lomba kani kesni, kalomba lada sorkar kamla ban le lada defense estate officer office haringkat baka sorkar. Kim shim ya kasinjam nak benta ban weng mardor itu kibrio nak tu kajaka kibangi tip syai kibaka sorkar ka tip syai kibaka defense estate office ka tip syai bagi di kibrio basu syong tap bagi di kibrio kiba le yaki kam bean kiba bonja ka tu kajaka kibagi di kibrio kibolong ka kajaka ka bolong ka hotspot nam ta kajinga khai drugs ba kiwi kam bean lada ka sorkar kam le ke choice kam bansi ban shim la kalong daladi harangkat bagi pat ba nong syong jong ka Shillong jong ka rilum khasi bajantia banle lagi tinu yunu kamban penting kena bagini bakawai ga yeng ke basnabean lani ka jingsyong ka jaka sa basnabean yang tiang lum serbe on weng yiki kenang ban penkhut ya ka sor Shillong
ban penting kena ba utrak subami na ketika jaka de shu ban yo lan ban rung syang kiniki shnong gi thau gi jongi shiki long yen gi long san gi jongi kata kare khubor ka bangi kwa ban pha sa sorkar menda kasni ba ngim la ban up ban shu up sa mentala shisnam shiteng gi la up phemla ban shu pas ban shu ang ba kane ban shu ang ba ka sorkar kan keno e defense estate office ka defense estate office kan keno sa ko sorkar kawai na fi de ban shem ga jingi kli la da kadai ka jaka ka sorkar ka sorkar Meghalaya ka ban shem ga jingi kli bala da ka jaka ka de ka defense estate office ka de ban shem jingi kli ban peti kena ba kloy ba mardor ki de ban wengi ti brio na to ka jaka bala da kimla ban le kumta na kle na seng ngimban si ban shem ya kilat kilenti na kumta ban wengi dala deru la don ka man le weng dala di harangkat ki pat ba nong shok ban pen khu ya ka jaka